Shibanta banyasno ktilang bat ka parthe ya ka Rakhe ya ka World AIDS Day ka Office District Integrated Strategy for HIV/AIDS Nongpoh langba ka Jingkershan ka Meghalaya AIDS Control Society Shillong menta ka sngi ka artrik no pra akila Rakhe ya ka World AIDS Day halor ka phang padeng take the right path ya ga bala panlong haying dorbar laban saro ha umroi ha ribhoi district ha kani sngi lawan mani shibanta ba sakhilang do ba daman bai lamare u MLA ka umroi constituency kumo kongsan ha ka jing yadon rangkat uba rangansai kharbuki u MDC ka umroi constituency ka Dr. A Khardoi DM and HO Ribhoi District Nongpoh ka Dr. E Kalwing District AIDS Control Officer Ribhoi District lawan banjia sakhilang ru dakin nong yalam snong ki nong yalam balang ki nong yalam seng samla ki officer bat ki nong train na gitanat ka koi ka khia lem bat ki we de ha kan ne kasngi na kalyang ka tanat ka koi ka khia kala penlong ru ka free medical check up bat screening camp bat ban ai jing sumar e ya ki pai ba Kiana ki jeng kwa brai ki bas bil yo kalap yani long nuk saya ki we yara ben ilenti tung yen skan yang ha nong ren ka jeng shisha ino ki jeng min bas ni skan haladi Terus dan nalaran pay long nuk sabab hayaki way Takot kakya badan kam jink men haka imlang salam Tungin yang skan yang hanong ren ka jink shisha Ino ki jink din basmil Scam haladi Dos dan nalaran pay long nuk sabab hayaki way Kakot kakya badan kam jink men haka imlang salam Hindi ban yadai ka hok long briu man briu jom baro bat kum juru yaki itu ki balayo yo ne khuyang jingpang ki khot ki PLHIV people living with HIV hiro ki don ya ka hok ban im tingi kum ki riu rangba jong ka snong ka thau ide ban sim phia ya ka hok ban yada ya ka hok jong ki PLHIV ha ki snong ko jong ni ha ki district ki jong ni bat kum juru ka jela bat ka ri ka jong ni ru kani ka World AIDS Day kani ka World AIDS Day la sedang na du usmiam ka khandai spa prapupra ka penjen mau ini man la ka World AIDS Day baya ka jing khta jong ni ka khlam jing pang HIV AIDS ka ba hoi wat la dai la kiu syaprang ya ka bang yo ti dawai ki ba bandi ha bang la yo ini ka jing pang Henry kumjuru kapan ken mau ini dei ban ken mau ya gitu balak klat no ngani ka jing pang ba bangi baro daga jing terilang ke juni yo le sing la ban ya dai ki daga jing klat no ngani ka perthei bakin im ya jing im ka ba long manga bat mo phi klem uneu jing pang hoi habani im ni ni ibri ko ba yo ni khnyang jing pang ila ban im pumanga mo phi ila ban kre ki kam pumanga mo phi ila ban participate habaro ki kam henry ki dan kam me jing rak ko jing ke jing selok ko jing khnang ba kila ban kinong feo ke jing snow ino ben be jing iben jing isi yaki daga jing trelang ke jing hangni hari boy ke jing ni yang telilang kuni banyale persya ni ka klam jing pang HIV AIDS te kumbo ang iba ajoy meningi don hari boy district hadun rus pa ndu pusamut kiba yo yo ni khyang jing pang kiba di dawai ki de saus pa na din rus pa ndu pusamut don kiba khat no don kiba la kane dawai shiteng don kita kiba ngimla ban trisyu kumikot lost to follow up
Bakim ai ke address ke babiang ke la change ki phone number hoi ki staff ko jungi na district ni persiang ban lek retrieve biang iki ban khot biang iki sa ke chin sumar kenang ban pendunai ke ta viral load hakamet ke chungki bekila ban im ke jing im ke baman kasmi henrei bun na ki kim kwa ban ai ya kata ka phone number jungki teng ki change no ka phone number ke jungki kenang bagi staff ko jungi kim la ban khot saki